Welcome back to my channel. Te mynta ka sngi phi lah ban ïohi ba don Lovely i mum. Nangta mynta sngi don lang i mei bad ngi bad Dudu. Te ki don shadien bad mynta ka sngi em ngi mut ban ïaleit shangkai noh shapoh Arwah. Dei Duh. Bad mynta ka sngi ka sngi ruh ka shit bha. Te ngin ïaleit shangkai namar balei shapoh Arwah ngim pat poi. Te Dudu la poi ne em phi? La poi. Mum Lovely la poi. Nga la poi. La poi. Te nga pat poi da. Te ini em pat poi nangta nga ruh em pat poi te mynta ka sngi ngin ïaleit shangkai noh shapoh Arwah. Bad na hadien nangta ngin sa ïa pyni lang ïa phi ka jaka shatei ka long kumno. A few moments later. Te mynta ngi la poi hapoh Mawkdok. Ka long pyngngad bha dei. Oh, shit ka best sngi ha shini ta. Leh. Tang ba shu pyngngad bha. Ka pyngngad pat ba ka wat ka leh. Khamtam ba ki bun ki dieng shini. Te shu kumno Lap, sbang shini. Oi, sbang ha. Duh pat. Sbang ha. Bun ki nongshangkai dei mynta sngi. Ah, sajan ta. Ka dei sajan nang. Khamtam ki bun ki tourist dei. Shane te kham bun tourist hi. Okay guys, mynta em ngi dang don ha khmat jong ka Mawkdok. Te ngi dang pyrshang ban wad jaka ba ngin ïoh ban leit bam shuwa. Namar ngi la ïa thngan palat naduh mynne. Ah, ngi la ïa thngan namar naduh mynne mynstep te mo, khamtam ngi lei la wan naduh nga sor. Te Dudu i ong hana ba shini sha jrong lum ka don kata ka jaka ba kaba long phlang ban ïoh ban ïaleit bam. Te ngi ong ngin leit wad mynta mo, ka don shaei Duh? Ka don ïa rong ïa. Te ngin ïaleit peit kata ka jaka. Te ngi ka sha jrong. Te ka lad. Te ngin ïaleit bam shuwa, te la dep bam nangtu em ngin sa ïaleit pat kein sha Arwah mo. Namar ba ngi la ïa thngan bha. Te mynta ka sngi em guys, mynta ka sngi ngi shu ïa song ka jan ïing. Dei. Te ngi shu ïa ïing. Te ka best palat mynta ka sngi. A few moments later. Don't look back. I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my hand and you will see. We've got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Ngi la ïa don hangne halor te. Ah, Mawkdok. Rum Mawkdok, Rum Mawkdok. Kane ka dei katu ka jaka hapoh Rum Mawkdok. Ïa wan bam ja shini mo, wan ngi la ïa thngan. Bam ja. Bad ngan ïathuh ïa phi mynta ka dang shit ha ka sngi and plus kata em guys, ka lyer ka heh bha. Bad kane ka pung um hangne, lah ban ïohi. Ka dei ka dohkha trai me. La don, la don. Adon. Te, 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 te. Dei ba ngi rah popcorn, ngi la dei ban bret dei shini, ngi ïoh ban peit don dohkha. Shatei sha jrong jaka ba itynnad, itynnad ban ïa shongkai. Ni am mynshuwa kam long re kumne. Ka pher ha dang shu dep shna kane jaka mynta am, ka dang itynnad bha. Peit jingtynnad ka jaka, i pyngngad bha. Sa wan kai shini, sa wan ka ja i wan bam shini. Pack your bags, I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you back, so come with me. Don't look back, I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my hand and you will see. We've got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. A few moments later. Ni ka Dohsniang ni yong, Pleng, Phan, Asha Sophi. Bad u dai. Ni u dai. Samanken. Nang ring Phan. Oh, jhur im. Oh, jhur im hangne nga la kham nga kynmaw shuh ni. Tu jhur im. Sa saw, salad, sa khia. Te ngi mut ban ïa bam noh. Long na ka bam. Bang ha. Ha ka pyngngad. Ha ka lyer. Bang ha ka best. Nga mo ba shet klai ni. Ngi la mut ban ïaid te shiliang em guys. Te mai mo mi ong em ïaid ne ba jan ngi pa ngi wan ïaid. Khong waiñ, khong waiñ, khong waiñ ba. La ong adei nang ni ruh em. Dei nang te yo. Pyngngad ha mo. Bang haru. Best em best mo. Bang Asha. Bang Asha. A few moments later. 1 hour later. Mynta ngi la don shane shapoh Arwah bad peit ka lynti ka itynnad bha bad ka long pyngngad bha shane shapoh dei. Tang ba ngan ong ngi la ïathait bha pat namar ba ka lynti mynta ka sngi ka long kaba jngai namar ba ngim ju wan shane jaka. Te ngi la ïathait shong kali ruh hi bad sa ngi la ïa poi sa kane jaka shane ka shu long pyngngad. Te ngin pat poi pat sha shapoh cave mo, shapoh krem. Te ngin ïa leit rung mynta sha shapoh krem, dang jngai Lovely nangne. Da jngai than shuh re. Namar mynta sngi long guide Lovely ïa ngi, namar ba ngim pat ju poi, Lovely la poi te mo. Te tang ba ngi la ïa tlot. Na poi ha ïing shi met te ngam tip shuh. Ngi ajrem ka met. Nga dang mut ïa une u dieng nangne, une u, une ha ong une ba kiar nangne, nga dang mut dei dieng, te ma ngam tip pat ba u dei u maw mo ki shna. Hooid. Long kum u dieng. Hooid, long kum u dieng dei. Hooid. Itynnad. Ajan poi lok. Peit bun tourist haba wan shane ruh. টাকা তুমি যে এনে দিয়েছো, আবার টাকা নেবে, দাঁড়াও। Pack your bags, I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you back, so come with me. Don't look back, I wanna show you the wonders of the earth. Ngi la poi mynta hangne krem, ba lung na shapoh. Te mynta ngi la poi hapoh jong kane ka krem bad ngan ong ïa phi, mynta ngin pat pyni dur ïa lade, ngin ïa ïaid shuwa hangne namar balei kane ka krem hangne em ka jhieh lut ka madan, entrance kata ka btuid mo dei. Te ngi hap ïa ïaid bha jai ïa lade ïa ngi ïa ur. Ka btuid namar ba ka jaw um lei te ki ma. Hooid. Te ïaid bha lade. Nga la jaw um lut te. Ani na ka um sa. Ïaid bha ke. Ani ïaid bha ka um sa shane dei. Ka dum ha dei. Adi ban buh light shibun mo. Kan itynnad mo. Kan ïa jaka itynnad ruh. Ki light ni di khapnap ban buh. Ki la ïa khapnap palat ban buh light, ki la ïa dei ban buh bun ki light khnang ba kan shai ka lynti ka jaka shane. Kane ka lynti kan ïalam shuh shuh eh ngam tip bad ka jingjrong jong kane ngan batai ïa phi, ngim pat tip ei ruh em shaphang ka jingjrong jong kane ka krem. Tang ba ngin leh kumno, ngin ïaid kat kane lah ban ïaid. Hai. Kynduh guys, ini shapoh. Shu ong mynta ka sngi em, ba dei ba kam slap nga nud rung. Ngan dei ïathuh hok nga da dei ba ka slap em ngam treh wan rung nga te. Namar ba nga tip. Ka bun um dei. Bun maw ba slap dei shane. Ni se lai sbang kata um, ba kan tha. Hey, best. Hap ïaid bha mo nangne. Ïaid bha. Te ngi leit sa bun krem mat te ngi ïa phai noh mo. Ni shi ïang tu ong ko bilang lagi. Nai shi tu ngam treh leit. Te ïaid bha ken. Ïaid shi skim ni lei da. Ha? Dari shi krem badun phai lang ra. Ngi hap ïa dep mynta leh poi hini jaka. Te shisien nga kum ïa ka hap mas poi ïa hap shu dep. Hap shu dep. Hap shu dep. Ïa lop ïa. Hap shu dep. Hap ka dum hane. La biang eh, la biang. Leit shatei khmat. Oh, ngi mut leit sha khmat, namar ym don light shuh sha khmat eh. Ngi la. Ha? Ngi la kylli na kine ba la wan sha khmat. Te dei ba ïaid beit lei em, ma kam kut shuh dei nang jngai. Te kiti ba wan ruh ki la shu bah da ka phone ni. Te ngam kwah shuh leit sha khmat namar nga la dei ba ding eh. Ngam shuh te ngin ïa phai noh nangne mo. Sngewtynnat bha jingpah te ki um. Hooid. Phi Lovely la bieit mynta, ha leit kiew shuh la. Eh, kong, phi kiew ïa shuh la. Te ki leit kita te ap ngin ïa. Nang leit da bang. Ïa mi pat su. Shalom na. Mynta ngi mut phai ïing noh. Namar ngi rung tang shiteng mo. Mynta lait shapoh. Ban ngi la ïa tlot bha. Tlot. Ngi la hait. Hooid, la ïa hait bha ngi lei. Kwah rung sa shaduh shapoh tang ym don light shuh em ka daw. Ini lei, lei ak banang. Ha? I kwah ban rung shaduh shapoh tang ba nga kham shah namar balei kam don light shaduh shapoh. Te tang ba. Te kwah peit kai te shaduh shapoh don ïa u. Ta keiñ. Ym don light, don light, ym don shapoh. Sa kam don light em, sa ka wan kwah leit peit pat shaduh shapoh. Nga te dei ba nga tieng em, ngam nud ban rung kham shaduh shapoh. Te ngi la ïa jan poi artat, sa nangne shatai, shapoh ba ïeng kali mo. Ha. Ngi la ïa thait ïa ngi mynta sngi. Te sa kynduh biang phi sa shipang mo. Ha. Ngi la poi kali. 8:01 PM. Mynta ngi la ïa don ha kali bad ngi mut ban ïa leit phai noh sha ïing, khamtam la miet bha mynta ka sngi mo. Hooid. Mynta la don 8 baje ei. Kumjuh ngi la ïa thait bha naduh mynne mo. Hooid, ai wan ngi la ïa thait. Mynta ka sngi lei ngi la ïa thait shiba palat hi. Te ngi la ïa leit buh shuwa ïa jong Lovely sha ïing ïa jong i mei da hadien natu mynta ngi ïa leit phai noh sha ïing na jong. Te guys, mynta sngi tang katne hi ka video, lada phi itynnad sngewbha ban like, ban share, ban comments bad ruh ban subscribe. Te ngin sa ïakynduh biang pat ïa phi baroh ha